kawe ka fashion modeling ka badai nakajala jong mudi kala klat no dakaba penyap yalade haka yingsa jong kahi hapo kanong ba surat laong ki pulit ya kane ka model latip kerteng kum ka Anjali Albert Barmura kabalabu banyatho ha usnem thamai kala trei rukum ka freelance model nabenta ki studio baper hakine ki kapto kanisnem baladat men kasngi nikong UDCP jong ka surat Wijay Singh Gurjar ulaong bakane ka model kala sam ya ka jinglong jingman jong ka jing sneu jong ka haki social media ka Anjali kala persang ru banya kentu ya uta usamla bamut banya kho haswa bakane ka jingje kapasusi kanpoi lapen rap uhe pulit kane ka model ka ba atlais nam karta ka balasim no yala ka jong ka jingim dai haka siteng mit jong ka hinyo bat prata rek menta ubenai layatu une UDCP ka Gujarat kalong yeng kalapan pau baka Anjali kala dep ya tekten bat ka jing hawai songpurim jong ka kan long menta usnam henraya kane ka jingya tho songpurim lapin kerja no sya usnam ubabut kata usnam thamai namar ka jingjia jong ka jingklat no kakmi jong usamla jong ka katkum ki kubor na ki pulit kilayatu bakane ka modal kala don ke jingtemu banyak kendu ya usamla jongka swa bakane ka jingjia kanjia henrai syum lala banjuba hakane kapor nakaliang ki bahaying jongka kim syum ladon haying hakane kapor bakane ka modal ka penyap yalade honda kilwan pai salaying kilala bakaying joki kalakang nadu napo haka jing toket ki pulit kilala pru baka Anjali kelasam ya kacik sneu jongka haki social media henrai kam syum lapen pau baka don ya kata kacing kacing long jing man jong kacing sneu jongka kam syum la kedau kanu ka kerteng kacing toket jong ki pulit kadang ya cakmat ban lap ya kadau kabadon chalande jongka ni kacing jia basusi ne naka kadau ka pelong ya kani ka breu bakan sim no ya la ka jong kacing tangkine ki video balungkot publish sibun ngin sekendupa thaki wipat ki video ki bakum kini